Perjalanan kubli BMPCC na po kini YouTube channel temanta hang ni ke video ka bang sotenat hang adon badi wei mang ni insa introduce ye pi kende tok ai kubli ma hemon ba baju kodi hitrai ma hemon hi rekeng na ka penar mon te ka kerteng juga di ba Jitendra kur ka kur juga di Jak Dekhar telong lao no Jitendra Dekhar ro kham kloi dei then nadu usnem arajar khat nyau ngala wansa longon kiu seselong rebro si kata telong adon Indonesia adon sesenong kain te ka senong try juga ke na senong pas i te ko dei na markap he berjong bab ke senong sampung jan hi then kajingwan jonga sa Shillong kadai bangi donnya kajing temu ban sengnya kini ka organisation ka bakerteng blind lead trust tengah day way ni i nong shna nong seng hai day habai day ber kini ka organisation but way but perlok jonga ba kerteng Theodore malam tu pada na USA te udai na USA badu udai biological engineer te kata kadai ka antara ke bangan la ban highlight hai kini benta let's say ne longan su highlight kindet habai de bet ka jing temu jog ni organisation ka long ba ka jing kwa bat ka jing anut hi kejongi ka long ngi kwa ban wanra kata ka roi ka par ka ban wanra ya kita ki long kita ki jing mentoi nam ta ka yok ka kot jongi ki briu ki ba don jing duna hat khotmet haki khmat ong no te ngi kwa ro ban wanra ban pen kumno ngin thau ka kilat kelenti ban wanra kata ka employment opportunity nang ta bad ngi kwa ro ban yada ya ka hok la jong ba ki perlok jong ngin de long mo su bon don bon ki perlok ki bom tip phang ki ain la jong le nek phang ki hok jong la jong takmut longba kene ka organisation pada kemud ba kan yarap yaki la daki wan complain la nei daki wan ban ot shingi kemud kadi kamram jongi ban yarap yaki ya ka bangila ndre su kalong su ayu no khandiat namar ba ngi menta gedang long gedang ong ba gedang rit ka organisation ngimpat dalong kum ki bala long grow ma te ndre ka jing themu jongi cha hakalawi kemud ba kadi kata dan dekat kumbalong hi mentahi te kemot ngidon kini ngidang ya lek training bar khoi ki members jongi ki trustees ki jonga kila training la ke jong don balik ki food processing nang ta don balik ki soap making don balik ki chocolate making nang ta computer training but kum ta ter kum ka handicraft making kini ki souvenir items te kini ki products ki ba ngingin penmi ha kini ki por ki ban sawan bangin kamai yala de lene bangin yo ban ai kam ai jam ya ki weipat ki perlok ke jongi ki basong menta klem jam hakne ke jela jongi ben ong no ngi ki bru ki badon jing dunat khotmet pi ka technology ka de ka the main backbones ka jongi ka ba ha bai de bet ka trekam da pi ong ha ka yai ka yeng ru kan yarap bahai leng ba ka technology te kumbalong mentahi kini ka kumbalong mo kumbab hi menta kini ki computer kini ki ayu haki bru ki bam tip ki ong nu bru lu badu blind le bum imat ra no bu kai mani kite teng bi komputer te hendrai ki don kini ki special software le sing la banong ba ka ba king khot ka screen readers ki khot ya ka screen readers hapo jong kata ka screen readers ki don hakai Android ki don ka talkback nang ta haki komputer don ka NVDA non visual desktop access nang ta don sa kita ka JAWS lagi jong nang ta la de haki hospital ru ngila ki don ki baterai nang ta la de haki office bapher ru ki departments bapher wat haki bank ru ki don ki baterai ki don ki baterai don ki bayo hadu lailak chibenai don ki bayo arlak sanpeu don bayo silak prapeu kita ki babon ha tangba kita kim jia ka jela jungi lani not is ngala bano ki jia kita ki dei ki baterai se Bangalore Chennai
Station lain ki South India. Station nomor Kibriu kala long well recognizing ni. Sate Kibriu da pilek sate pilek surok mentang ilek mangi bam ya mangi ki dalek mangi kemut ba kila long ready. Hakano kono kopor. Ban yarap yang ni. Te don kam ban da ayu Kibriu la da ki bang itut kila awan kelihi. Hatu pidon kam jeng yarap na em. Te ladang don kam yang don kam la dam don kam te klia ya la ka jong lenti. Te kilong very discipline dah. Na site. Tagalong umta. Te kumba bi I mentah hang neru ka dekawe ka komputer. Task view window, virtual desktops list, desktop 1 button. Ta. Pi kata ka de ka bamut ba ka kata ka bakaren, ka kata ka ba dictate kalong ka dictate yang I ka ka badon ha screen. Sunuk sa ngana su move ka yung mouse. Virtual running app, virtual desk running app. You can only view or store activity history from this device. Syncing activities across other devices is no longer available. Ta. Pi kata ka de ka ayu ka ini ka notification la ni ka tangba hajing si sayang ngi mouse tam don kam. Lada khen wat dia kan ka monitor ru ngi la jong im don kam. Tangba ka bakade jai bakade ka ban ong yo briu ban pen bah briu te. Bo la ka bo mo. Henry hangi te ka la trikam tang kan ka CPU. Bat kan speaker ngi don kam. Bat kan ka keyboard. Ong baik ba ka input ngidon kam kum ka kani ka keyboard ti ka output pada ngidon kam ka speaker kani ka monitor kani ka display ngidon kam ka display ngim yo I ka display ti kamot ba ladang ikren la ni subum ta ladang alon la de ngatho ru kala batai hi hang ne ladang ngatho A ne B ne C ne ti ring haban wat ba hap tuat kum ne pi gini ki keyboard kila ada don hang ne gini ban la ki normal keyboard ki don gini ki dot sa ne une ude badon how F une bau J kini ki standard bar ngatrai bro hingi haban ni ya follow ya gane haba pinon kam ke komputer te kata de ka standard te baro hi ki blind ru ngi pinon kam hakata kom A hi la dang atho A kala ong hi A no pit mo subom ta la dang aku ban le run dialog box. Run dialog, type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open. Combo box collapsed. Edit Alt plus O selected Excel. Oh, ni Excel don kam Excel. Removed. D. O. R. D. Oh, kalau pilih Microsoft Word. Word. Product activation failed. Unavailable. Microsoft Office. Dan nga haban dialog. kini kumno ngan navigate pada kemut mentang haban yai long bam ni Learn more about how that. Learn how to change privacy help button, no close button, no plus tenang C. tang I enter Word. kaju hi nor same thing T A N thank Y O U O so M space M C H space nah tu space C la bakla ka pronounce kemut kala ayu ke M U space much space. Thank you so much. M A mas H E I N O N hymen space O R Y O R your space O M I N coming space T O 2 M what my space A O U S E house space. so pi Thank you so much, Mahimon, for your coming to my house. By sentence, wala? Like that. temut kemut kini mut lada jia kwa edit le ne kwa au no le no mut mem per kwa bo foto mo le ne na ko subom ta kala ko hang to tengah next line kum to wi ka ang mai ka process kri ka jo hinre yangi ka don kani ka bakren kani ka screen reader te kum ne ngi tre kam hamman la ke jing don kam jongi lada pi ong ha ke excel ne lada pi ong ha ki what is this lada pi ong ha ki ne ki powerpoint ne ngila alut bene e kini kijo hi proses tenre kini pat kini ke dictate yang iki ya kan ne kala dab don lupa hamman lagi devices handrai kibri bom tip te kimnang ban on ya ka te mangi ke ngi te badon kam ya ka te ngi haban tip nang kong ngi de ban tip ya kan ne kumno bangi de ban ton on ya kan ne te kemut dala on ya kan ne mut ngila ban operate ya ke machine ya kan ne ke komputer what hak ATM ru ngak ban so ngi pi ma what hak ATM ru pi awat hak ATM ru kingidon ya kini sebut tang ada da pilih ya ke ATM sampai kai ba kadon ketuk audio jack. Oh, entah. Ketuk audio jack kadi nem tajungi sebut tang ngarak headphone, ngarak earphone. Tengah ada plug hang tu ketuk jengkren kelak keren automatik. So persangkai na hadin da pi ayu. Pun sakren. Te long ba katu pada ngalaban
operate ngilak ban operate ngalak ban withdraw money, balance inquiry, pin change, transfer, banking. Pi ngamanta hapo hang ni haka organisation jongi baro khoi hi kini ke ngile hi ke naduk ke net banking, naduk kini ke UPI, naduk kini ayu nginang lut ban penun kam lembaga teknologi. Baro omdai tang mangaru kiwe ru kinang handrei ki kham dunah ke net banking ngata ngalak ban babes bah ngalong ngalak bah ban akses habro la di piong net banking baro khoi tu ngalak. Tambah ke problem hang ni kendiat kalong ke deka verification capture. Saya em ba lada pi login ke net banking tu kemudian don kami ke tu ke verification capture. Kata teh kai ke ba kai pada bangi kai pada ke accessible nam ta chung tu kidon ki khode ke ka audio challenge. Ha kata kamut ba ngin select dia kata audio challenge kamut kan ngin play hang ta kan dictate kai. Dictate ya kai ke ba pen i hang tu ha capture kai. Tingilak ban enter. Teh ada nang tangi login ke besok dengan OTP. OTP ro ngi check. Kamne hi haki haka phone jonga ro kala keren hi kum ba keren ni komputer. Hendrik ke ba pela ke ba longok kan sui tu ipi mata kalong ba bon kini ki beri kumne ke beraha padon hasilong what kini ke officers ke euro ba bon ki challenge yang Pitip ki challenge ki ong ba ngalak bar sui tu ipi kendiat dang men kini bangi don hang teh na IT ro. Ki officer ki bon ba ki beri barok ko hi kedang bon ba mengait ba ki ngi ki bade ki bem imat ngilak ban tre ki kam ngilak ban pesakon ngilak ban te ki we ngidon ya ka jingkit khle ki beri ba bon ki ong ba subo benda ayu ngasulong kendiat situ tolong ki bar bon hi ki beri ki mengait be kim tip ya kata kar komlong koman ke jeng hindre ngilong hi ngisu long ba ngidok tang ke kemat te teng pada long dala do ke kemat la se ngin mla pada ban ya compare bat ke wengi don la ka jong kata community te kum kita aku bang pim mentan bahang teh NIT don we kita ke officer maranga approach hang teh po NIT bangamla ban le hang ne organisation kat kumblong mentam andre ngasos ne ya ki perlok jonga ki bawa ki bala adep pule ki bala adep complete ya kata ka graduation lene keno yu jongkin re kimpat nang ya kata komputer kim yo lat ban lek training namar babon hi ki perlok jonga ki ba bit babiang te ki ba yo lat ban lek ceduk sebangalor te ki lat tebet tendre kan ji ayu kenya gitu perlok pat kumbalong kumbangah ni ki baduk pasuk bawan nak longyeng long sem baduk te ngapli no kata ngap approach no hang te ha NIT ki tengah approach NIT te mtah ke NIT la sedang sedang kata pi te we officer ta la compare klai ong arngut laingut klai ong hau pai kai la da unang tang ban tho la da pi ong ba la pi ong ba export tam ta marudon we officer assistant officer ba don dei long ba tau ba yarap yengi kai balong ba sengap ya kita ke jingpet seng jong ki por man suara do ba sedang te ka seurlong te long ondang ala tho ngala taik kumde ula suang baik ngo nang le nak keren e ju ula suang lengok baik ila jong unumla ban pulu ya ke speed ke jonga te umla ban compare ya ke speed ke kom typing ke jonga te kelas suang long kum kita ke kidang bon si nak tip ngam ngan ong komno ka tip ngam non ong so bon hi ki breu long ba ki yarap yangi hani hajela jongi ki yarap yangi long ba kata sempati da kata ka ability telong rei long hajing sha long ngi kwa ya ki ba hoi ngim ong bangim don kam ya hajing support jong pai ba la ni jong ngi don kam iwe kam tambangi le ki ba don kam ba na marba baro ubru ngi tib ba ki jingjar tambah ngi pat ngi triple ban yang kita ki ba pi kedon mar pi pidang imat la pim jai pede la na pim yu te pi don hi kala hang no ndai ko mangi te ngi la dangi kwa makanaru ndai haba pim don ki kemat ta kanam sha pi kala namar ladam don jingking tu ngin kam sesiliang ladam don kita ki ban pon yang ngi te kemot kemno ken ngin par kan ben ong to panar pi kan ni ka jing pro ka jing start ka jabeng jungi ru ka song hi na ki bahayeng nama belinga ngom ta ngai la de ha ki por man suwa nga tre long nga lek ot ka ba long kha pen khoi ha snong ngai riang bat ki bahayeng tengah so thu ka ta ka jing khia hayeng namar ngawan nak long yang baduk te sebelum ta kum gi don pat ki perlo ke jongi ki ba hayeng kim don kam ban ra wat tang ke pleng jaro
Henry mangapa ngahap bak kelung ngahap bak kelung artat bat raum artat akhle bat kasak tiar bat kaset katiu parok itu ngahap benda ten katu pada hakaban kong hi ngasnu ba ada ban aingo ime pi apa kain menta mar lomba kita kejing em pi ka penyar ya kejing mucung berkat ro kain ten Henry hoi ban ong hi kata ban ong hi kata kejing start hoi kedeh kumba ong pi namar ba kini ki perlok jongi kinam don distraction khamtam long ho ia kajing long samla kajing ei samla ngitip hi ka taru barok hoi namar ngiru gede jing thau namar hang ne perthai hi ubule ulabu ngini don perlok tang arngot laka he kani perthai kan no ru athrai ngi don kam hi perlok tang arngot te kamut ba ia ka taru ka don hi ngidon hi kita kajing ei ngitip hi kita kajing ei ngitip hi kita arok hoi kita like na hagini ki porn re ki kumban ong ma pita ni te sisin bingil amut kamut straight forward ni kamut bingil le be kata ngin ayu khamtam ma ki ba penon kampon li men suap hi berkat idang te tang da kitu kipat bari ba men suap tu kitlilil manong tu no kia ho te ni kumno nga pedon kam kumno nga ayu ngabai hat lut ya kitu genembar ya gitu gidak hoi hoi ngahap hoi ke nembar kan nembar kiwe kan hoi subang aku ban pun ni pi kemut nongko ngahap ban puli pi ban itu yang ka nembar jong pi ngabai hat pada kan pi ban lendet hoi tengah bat lendet no tengah bedang aku pun ni pi ngat sudail baik tengah aku ban thok message tengah ban thok tengah nang reply tahap iya pi nang por pempat don pempat tip ya kan ka screen reader kan tengah teng itu ki por ba ban suya thok ta khandiat penong ha itu ki por hi ngas pang bay tiak lang perlok ba yum tu pasunong pa por barang ke semla ya tek semla ong telong sipang ala pen ke ban pule dah kila ataj ba telong don bok bagadon gini ka talk back ni ka screen readers kumbang ong mene dream ta ke rap ha te habangi keren ha kam semla ta long ma tekhar la don lock la don khun mo te sebab man keli long tu gur kompi kendu pat badilok kajing sisya ngi te kajing yak lenti jongi te kalong hakathma pi ta hab ban ya khun ya ki baro baro hi ki breu hi hasnong ki ben ki kho ki long ki da tim ki da khin po hi ai lok na namar ba ki ong baik ba mai ki dei ba im yo chen rang sho dei ba im tre dei ba im long ki breu ba ki kran ben ki nyo ben ken te ndrei mangi pat dang kat ba ki breu ki nang ya ben ki bahayeng ru ki persya bahayeng jong ka ken te ki persya te jongar ki ong hi kumno chuplek penyo khon ki breu da ka emen sa kumne tai ngi pat kat bakidang ong kat ta kadang jor ta kajing ei pedeh nginam la le esyo kat bakidang kang persya kat ta kadang jor ngadang athi ahing por mensua ngahaban su borok simet ngam yo thia re ime pede besu sengap to baik si sengap ba bayam nga kemut la hala baik te borok simet ngahaban su kun sa ta kajing long kajing kayam kan benong no ting so si hap kun ta telong kita ke te bat dalit sa yeng jong karo hap lek la kawe ka nong hap lek na klenti khlaw kan te ngahaban kam na kiwa don kapor ke banga ngahaban por bahir slap tentu lapoi ka sa dok sane sa sopet ha ka jing ei pade tanga ran kan randin ra lek bek ngai bek skwar sin mala lek temut lek bek ngan pai den so te kam tu don hero kapor keno ke ba ka jia kain poisuk poisan be hilong nalor kata kapor ba hab poi khatwe hab lek khatwe beje hab lek pai pada ar beje kan man met kata ka jing e de hi long ta kan ke poi ha ka tau la ding keren kita teng ada ong ba kadang ong hilop belinginem don mio perlok ban tau story jong ide ban chna film long story love story de long true love story bahkan long best nuksa pat tenre pinlengo bade ba hadin da mentah pada kitu hi ki bru ke ben kitu hi ki bawan yero pada ki ong bai dang lak ma phi ong bai dang lak ma phi long da i poi bat nga ta kamut ba
mai te ki ong bai ba kelasuk men sim kan tendai da pio ba bit ba biang ro pin yo ba bu ai ba tang lang ta nong kham tim nong su kum no ta nai man ba syok ba bom ba dat te pihak ban ya sya kita kamut dang long bukta kan kibiru ki compare ta tang ba habangi pat hangiru wat yangiru kibiru badon jing dunat khot ba ki khmat kumne kibiru kin ong ki ong ba kumno let's say kumba ong ye lok nga kibiru ki sek keren ba pede ban psa ke nyu haba phala ye hi te ba don imat handrei pi ke jing e hi kai lam lenti subum ta la dang ngiyo ki khun ublei la thau hi ka ta ka kalat kelenti ba ki khun kem dei ban yap le ni kem dei ban sha thangan te kan don bai lai no stang la da pi kumba mane la da pi i mak na ki khmat ode pilong ki jai pede ki bri ku bom trei bom yu te ka jo hi ka jing jar kan yo da ki bri ki e khun re pi ka jo bi ha ban kit jing e la de ka de ten re la dang ngi pat ba ngi ye e we kamut ba ngar ngadon ka jing kit khli ke te la da dio mangar la yo da yo ma i ro ngar la yo imju ka dia ka ba manta te nong nga dang berkhat teng-teng nang ong ba tip de ba nganam yo lok su trai ko minne tenong ba i long ile ba ha kai la don bok syama la long don bok nga hak si sya long por ba kenduk ngai lok te ila don khon arngut noi te mentap de saban kha te arngut nation kenthei tengah long bemta kai ngada ong ba ti syangan de ngate de ba yu tangan ai khoblei sha tu kilok jeng tu kilok jong ilok kai tu ba chwa la dam i mu ki tengan am yo ra kai i ngada ai khoblei si sha phe long tar kom kai te ka ba kham stunat chu kum ba ong long ba phi yarap ki ba bon mo ki ba dan long bom la ban yu i kan te ha ba kum ta long deki kam ne deki ne ki ba phi kai ki bakin nang la ban le akan ukur kom sing actually ngi don kata ka jing thmu ka ba hakini ki snem ke ban bat haki par bla de bru ngila de persang hi subo kum kene kum banga oi pimene ketuka talking ATM kata ka talking ATM bakil ngila de kondak kata ka survey habaro ka jela ngila kondak nang ta ngila ai ka suggestion se government bat ka RBI ru ngadip ai ka suggestion ba kide ban fix kata ka accessibility guideline kide ban follows bat kide ban nam ta ka jingdon kam jongi te kamut lada pide ban bo ya kata ka braille print ru hang kitu ki buttons bat pide ban ayu ki kide ban install ru dan ban ayu kita ka talking bangila kata ka software kan bahkan keren yang ni te kata kalau nak liang government ru ka kade government hi ka support yang ite ke ba de kata ka pesa ta kade government kan te na liang jong kata habai de berkatu nak liang jong sanbor new sanbor sulai ru tu petang la utuli berubah ayu kat kom jing syam jong atau bom ju kuntai bom ju pelik theli ya ki beru la da kiwan pan jing rap no te long kita ke bangi la de bad ngilek ru hang ne jing sang itre bro sikat tang itre da ka ya kum kini ka kum no bangin lon ya la de ku ngilek kita ka self learning ku biang kini ki komputer ki yuru nga mentaru jing syam chua ngam patip ya kata ka komputer patip ki henry dalawan thang ni pada ngala syak hikai ngala lon kini na kata ka jing itu khana ka jo pi dang rit pi long ta pi mi ga yang baduk so pi don ka long pim la ban yu i gum ni henry pi dang la ban le hadu kan ni ka pen i ba ka jing trish tam shalandet ka de ka ba ani ngala banong thrai piyam de ki spasien de ki jarsien ada yang asam pidon kimen pidon para pidon me don pa dedep nanta da shwa ban ya akalanti jongka jingi drama ban yo kon yo kti tar sham ki jingi ba kumjuru ba pin yarab ki wei pat ki ba sham jingi kuma phiru hantaru pin yad biang ki jingi long laringi pat ki jingi sudah kan jingi sudah hanre la na pa je phi pat mantang i bedi biang ni pidon confident phi biang long ta ko kom de te na galiang ka jong phi shwa pun kon ke ka ba pikwa ban ong ye ki nong pe hang ni mong ala ban de kum ga motivation ne ka suggestion ne ke ka ba pikwa ban kan ko ba da shwa ka ta ngan shu kwa ban ni thu ye phi mo la phi pandan kam thrai kum ki
ni ki Google Pay yo le se yo dan ki perlok nong page ma ngamong ba kin isn e ngong kum ka jingarap na mar ma phi mim tang e mar wel de met re kam ban yarap ikini ki perlok ki jong phi pat ki ba adon kum ta mo ki bam la ban yu I ta bo kum ta long phi dan Google Pay ni phone number nai jong phi direct bai jonga hi ladi ngadon hi ka Google Pay ka ba jonga simet te jongka blind lead te kampat don har kan do mentana marba kumangaong mane na basdang ba kani ka SBI ki kan tai ya kani ka term impression te ngila close ya ka bang account bat ki na marba kim follow ya kita ka guidelines kita ki rules ki jongi te ngim sutnat ban itre kamat kita te mentang ngila persang ban ya deal bat sakiwei pat ki banks kum saka HDFC ya te kat kumalong menta kadang dong under process bangin le ya kane gidang up ya kadarpan approval kena bangin le but let's say mo shwa bangin poi saka bakut long ngan suong kumba long haba kumta mas kitin biang hendeto long ba haba kumta tharai ni haban ya phiap ban ai no ka personal account jong phi lada dei ba kumta long he QR code la ne long description hoi ka kumta ka jinga rap ko jong phi ka la man dei sangka kat ba dei ru long kam dei ka di man na liang jong re long kumta mo la da phi kwa ngimpen bo re no no long okay long bai ong bai kumne long ba ka jinga rap hi ka jong phi long kan ptilenti yangi ma tenginam ong ba lada phila na pinam la at least lada phi like ya kene video la ne phi share ya kene video pen sapriang ya kene video ka tar dei ka jinga rap ka jong phi si benta ka ba phila ban le ya rap kat ka ba phila ban le kumno ngin khmilenti ya ka ba phimla nginam ong ya kita ngiru ngiwan na kalong yung beduk ngisothu ha mi kalia bon hi ka beduk Hendrai kidon hi kamon la da ki kamon ban yarap la da kidon ya kala. Nong kata ka dei ka habede bi ka jingarap. Te kumban suong no ba mo habede bat kini ki bangila ekren ta ka ngila se ngila kandang poi ha ki pat syo ka por ro ka bangi hab nya kren biang. Tinginem tip te lada pi kwa ban pe biniak sepang jong ka organization jongiru phila ban lek nong ba ka website ka dei ka hoi kadon ka website hang tu phila ban check kidon ki audit reports kidon ki annual reports kidon lu dang tu ki blog post ki you tenre khendiat kalong ba mentang ngim don staff hane apa organization jungi namar ba ngim don sponsor suphe te wat mangaro mentang atre claim salary claim tulop te kuma pi ong mane pi nga kemen nga soba re selendet ngayam man kame namar ngakhia ka shon ka baban hayeng hasem janga ladangan ki bahayeng ru ladangan wat kam sewe ru ngala ban yo namar ngadon ke experience ngadon ke knowledge tangbang perkhat ke ladanga ya kan ke organization ngam ba kan don future so ladanga IT ya ki perlu jonga kala kon no hi kan ladaki ino hoi kedai kata problem jonga temen tangan ngam nang su ban rai ngan kan ni ngan bahayeng lemloh mat te kita di long future jonga te ngam tip so de ne ta ka daw ba ka ngasem cing bah ban rai mentang kuma pi ong menenga yam lagi spasen kumno ban le wat ha kini ru beda pi ong ekren saka kamkis ru ngala bon sen teligi kes ngala le ngala akiulut ikini ki high court ikini ki district court kita ke te ngala ikenduk ba kita ki lawyer na ki lawyer se ki lawyer ru ngas ngukidon hila kijong ki ability la kijong ki duna jong kiru te khamtam ban ong chpang jungi te phenam lap hire lawyer ba tip chpang ka an jungi kini ka kadon kini ka RPWD Act 2016 ke balong very strong te ya kane babon hi kim tip ho ngam ong babaro kim tip kidon hi batip tambah hak itu ki por hi bangangalai wadda kata ka lawyer ba ka sarkar kelabo ba ka special lawyer nam tajongi ban appear long bang ladangi don ki bano mano ki ban appear syakot kamtip ya kata ka RPWD Act ladang akli ka kata ka 1995 ru kamtip ladang akli ka sepang kata ka RPWD Act 2016 ru kamtip terkadang ong penban yang aba pi haka anhi mdon special mdon ayu kemud general MP mdai gupta pimtip ya ka anjonga ta khuble sibo ni ka porjong pi nga ta ngalek no ngam don kam ye pi namar pimtip sepang ka anjonga pimtip reka anjonga pimtip reka ta ka special characters jonga
pimla ban stand nam ta jonga te dang kom ta ngal ki barok ki lawyer hang tu apa bar association la epek lu da ta por te mar nga da nga yum nga keren be ka jing sisa kai bang adon ka ta ngan keren ta ka daw teng lok ba su dom be nga ba ong be ma phi tu chu keren be phi perkhat ang la di pim tip tam ta tong ong no nga keren be ka ba ka balik bayong kan long kumta te dei na ta ka daw ba lada ki perlok ki jongi ka khubor nga kwa ban ai si tu ki perlok ki badai ki para badon jing dunat khotmet ana ki badon ha ki thai nong kondong ni ki bado jing kermen ba phinom don namar ba ngiru kum ko organization ngimla ban ong ba hadu ka nong la ban le king namar ka wi hi ga dei ba pi kum ba julong nga ada draft kita ke proposal nga ada draft kita ke nga ada book kita ki plans kita ki scopes Henry habak haddo phenom yo pisa phenom yo financial support tapi haban cuy yang tu te kum kita ki problems ki balong ki ba mangingi kenduk bahaman ki bro ki wai ru ki organization ki badai jong ki PWD ki kenduk kita ki jing kan ni ki jing ki ba ki kenduk ki don ngidon ki jing temu ngi kwa sisa ban le tamam don bekersan yang ni te dei na ta ka ba nga encourage ya ki nong song snong jongka Meghalaya lene baru hi ke North East ni India kalong ba to ai ki kiti jong phi ptin yangi ngimat le hi supen i yangi bangi kumno bangin le kamut ba kato ka jingdon ko jong phi kamut kan yai pertu ya ka lawai jongi junam la junam telong nginda yo kum kita ki beri ki bak khoi mensim maki baraikut sisa ban tip leni ban yarap ban kersan yang ni kalong ba kaleng kol jingkerku te haba phirap ade ong ba phin perkhat ya kata ka jing isen a ta yu bo no hakmat da kata ka jing la ka jongi da kata ka jing kalong kata ka capability ka jongi ba khnang ba pin pulis wa itu beriu leni tu ka beriu ka ba kila ban le leni people kum bolong menta pin da pulis pang ki PWD ne bisli empet pitang su Google pi alut bar khoi kumno ban ya communicate bat ngi kumno ba pin long adaptable yelade bat kumno ba pin long kita ki balong kumno pin ya deal bat ngi ba kan namar yang ngi kalong la ka jong he ki don la ka jong ki accessible la ka jong te kum keren teng kim don te pin kumalong menta pin i manga tengah keren kum ne ki perlok jonga kita keren pi kita mun tu babon hi keren tu te kamut ba ki ya kataru ngihapan hikai ki perlok jongi kumno bakin communicate bat ki breu ki no kita ki bangi don jing temu ban ra ngidon ban hikai ki perlok jongi kum ngin wan ra kata ka coaching center ban khnang bakin sup ki ban yo kam yo jam lene let's say nang ne chakmat ngi kwa ro ban deal ha ki departments per jong government ban khmi binia ya kitu ki positions ki ba ka government kala long kala advertise nam ta jong ki PWDs te kumno ki pen kre ya kata ka kom terekam ki jongi lada nuksa lada kila bu na muta komputer ke ha ba ki bu komputer don em screen reader ka e kata ba ki le but kumno kala kata ka guideline jong new breu ne ka breu kumno kata ka environment hang to kalong ba kumno un lek toilet chanon lek kumno un kiunan lor sajrong kum ta ta gi babon bi lani la ka keren rubiang te ya kitu ki kambra jong kini ki department so hakini ki harlada dei haki hospital lada dei hakini ki office sarkar lani ki office private office ru kidai ban bo ya kata ka notice bat tho da ka brel ru khnang ba ngin tip ngin yo ban pule ngin yo ban tip nong hangno kibo lane lada kibo da kita ki lada ki staff kibo kerpang bandon ban assist ban assistant yang to lade ban pule lane ban liumta lane ban lada ngidon kam ban pendap form ban ayuru kita kita ki long ba ki jingdon kam ki ba bon bahang ne te ladangan jere kita rang jerong tenri ke baar kalong ba ngakwa ban kentiu ya ki paralog ki jongi paranong song jong ka Meghalaya kalong ba sobat khamtam ngan ya kini ki research students lene ki no ki badon ni ki jing thmu ni ki nong thok kot ba phin tho ka story sepang jongi ba phin thawat benia ka story ka long mo
labade ha keten khasi ani keten penar English la bandon ki weru bila ban translate ka tamlele tembalong nang ba longba kata ka jingle jong pi pade kan yarap pade ki wei pat ki kinong pule kod lene kinong wat benia lene kinong ai kinong ki bakwa ban tip chpang jungi haden habot te kilong kumno gi im kumno ngi tre kumno ngi bam ngi tre ngi ta ngi set ngi tiu ngi sai ngi kleng kita ngawat hadu mentak ngai la dero ngahap ban sai hab ban kleng hang ne hab ban set hab ban tiu hang ne ngi basa hang ne long kum ki ngi perlok ngi basa hang ne long kum ki ta ki sangkai klau wat du bahe na barit ru hab set hab tiu nya khanya kata ka ngi hab ban set hab set kleng te kan ong kumno hi te long kata ke de jing tiu jonga bad ladaki perlok ki badon jing thmuru banya kelas kelong banya mentok kata ka love story kan ada don no bakwa telong ngarong adon jengmut kan nang asturwa la de ba kang atrai kan story lada pinda sina kan story jong ata ka best bah ka balong emotional bah te kini ka story khamtam ka do ka jing im jong bas dang kumno ko poi kumno poi kha poi man kumno kan long kan nuksa pada ki weru bakin kan long aware ta kan long sebentar kan long kum kata ka awareness program mentah ladangin kri dia kata ka awareness program ngi organize kita ki events ki baper kita program ki breu bawan por malik sengap yang ngi kita Nari dia nak kata kadau ngah orang bala dah pindah sim ya kata ka ko story ki film ke you baki breu kin pay ram kadeka we ni sebentar kaba kan long kata ka awareness program nam tajong kitu ki perlok barok khoi ba kan ketik ya ka jinglong jingman jongki ya kata ka mesim jongki bakin don kata ka jing mesim sengolem dan ban sengot tho ya kata ka jing jongki we kata ka ba let's say ka ba hakani ka por ta ka de kata he te ngagit kemba pila yosko ya ka jingkren jong iba long kalong kai ka ba sotenat mo ka jingisha yo le se gani ka de kamde ka last video yo le se dang yo la chu ban kren so ka we pat ko video na mar ba kani ka ajrong palat ban ni continue tum ta la tengah pe ka jingkren jong iba dakar tengah ikam kucu era ndre ba ajrong palat ko video da la nang bon phe kun no tang hang ni te tang tai ku beli jibon ko mangang pila da pi sola mde ko pen bor long pila ban sendai re ko ni phone ba jongi i ba jitendra dakar ba ni te pila ban ai singkar ka long gum gadak ba long ba pi ya support i we rap i we mo mde ba long ba bong ba pi san ai ba kum tam tan re kum gadak ba long ba support mo te tang tai ku beli jibon ngaro ngin second part Piru.